Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Ketenat Puli Puthi jong ke Jela Meghalaya ubak la kemen rembui hene kesengi habaya keren bikilat patai kubor halor ke Common University Examination Test ula angkat kum ke jingpen bena ni ke notification baru ki kena school ki bayale ke class 12 ki hab banyale ke CUET henrei ha ke Jela Menteri rang ba ke Jela Konrad Sangma ha kini ki kendiat sengi ula kendu Menteri Ketenat Puli Puthi jong ke Sarkar Pedeng udhar Mendra Pradhan ban pen pawi ki jing ki baki samla puli kilai kendu ha ke Jela bar ha ni ke jing kendu nak yang Union Minister ula kular ha Menteri rang ba ke Jela ban pelat ki samla puli ban tho ke ni ke test nak benta ki college Shimen ki college ki bayu jing rap nak Sarkar henrei nak benta ki samla ki bedat jingtmu ban puli ha ki Central University ki don kam ban yele ya ke CUET ula ben rap ru dak ba ong ba ke CUET kamut ba kilet kelas tang ha Meghalaya henrei kala plelat plelenti ki samla puli ki badan jingtmu ban puli ha ki skol ba pher kapisa ka ba pelut kan am sab ai namar kin yo shibun ki jingtep bat ki jing mentoy lada ki le ya ni ka test meeting ka balalong ka dilong sisi menden ka de shuti da nga expect ba any day ka de ban mi namar ba kumba philatip ka last date ka de la shai da kanot jing mi jong notification ka de ka badan kam ne ka badan kam tam rengi na ka de masaka ni la ship ba ka nya kren ba chief minister bat o union minister kalong final de namar ka ta ka daw ba kat kum notification ba baro ki kena school di ba pas class 12 ke bakwa banle sha ki undergraduate course ki hak banjele ya kasi UET kat kum notification kabalami nado March ter te ni po ka state ni la kan na posh ko por ba ka don shibun ki jing na ka banta ka state ka jumi ba ka khna tin yele ya kan ne ka test den ta ka daw o chief minister man shi ulai kendo ya o Union Minister Education Dharmendra Pradhanji banyak keren kenang ba kanong bo jing ya ki kena school ha kan ka state ke jongi te ha ka ta ka ji keren o Union Minister ula ai ya ka assurance ya o chief minister ba ya ki African College lane kilong is state funded aided lane private college kila ban exam na kaneka CUET henry yaki course ki ba ki conduct hi daka university or in campus course wat la daki day ki Central University wat la ki day undergraduate road ka ki khna ki happy banyale na ka benta kaneka CUET the hakaji kren mensiski ki chief minister ila yo ya kataka assurance ba ka notification kan sami hakini gisni pat la ban ngam pat la ban comment 88 hala kata nama baku mo ang lipi ka CUET kam mutang ba phindi class apo nakhalia katu ka play ka lat kalenti ye phi ba phindi class habaro ki university ki adop ya katu ka laneki state ki ba adop ya ka CUET ka poisa ka pisa ka nom sab kala ong pi ong sans pa sam thum de ka jing tip but experience ka pi experience na ka benta ban ile ya katu la share sin da phele ya ka postgraduate ru kan khan man toy ya phi ha ka jis mu tham ka jing na hre ka we po we dal la ka jang jis thu de ka ta ka jis thu jang na ha nga hi ka lamba ka nang appear ya exam rawon kanang enrich ya ka knowledge ni lane kanang enrich ya kata kapasiti jumi bagi jele ndai tangi ka CUET ndai ki vepa ki competitive exam hadin habut kiba min happy ban jele ta kalong nakalem ka jami ni ban ya kata notification ndai
base ya kata kaba lada ya keren hak tu mensismi ngangai scam ba kanam bajing isu ya ki kena school bandung ki college 100 lada kito pat ki kena school bakwa banlei shakiwei university dan shakiwei college shakiwei pakajaka tengah kentu ya ki bakin sengabha ban apply hi mar marka syak tu jaka pat lada hidek setelah resmi yo ya karul jengki pat ka ong ki bakin yang beda kasih ki dan na tentu ya ki ba kin yale karena kalau ia mentaruh na ong pisa ko be ngaban be kam ungau no khna ula banyale ula ban yale balada ka maksud u ka skor kalam palat lane kayaram ka bat ki we pat ka max ka ba ki tu ki university ni ki college ki bat adopt ya kane uyo bandrong kanang prilenti prilat ya u ba unrong ro ha kata unang don bun ki option unde tang hapo pasti ki jongi udang don ru sibun ki option syaki we pat ki jaka jangka ri jongi